Kani gadega Bati CCTV. Ka Jingrakhe ya Jingdap sispa new pesan Snem ka Jingwan ka gospel bat ka khubor jong Jesus Christ syakani ka rilom kasi jantia. Kalapoi syaka bakot no nen kasngi ka arpo trek unai weng. Da ka jeseng ka bakarpang ka baralong ha ka balang Presbyterian nong Saulia hasora. Kani ka Jingrakhe ka balapalong ka kasi jantia Presbyterian Assembly ka dairu halor ka Jingwan poi missionary na Wales Thomas Jones syakani ka rilom kasi jantia ban panwan dori ki daktho ukasi. Yakani ka Jingrakhe khaddo ya ka Jingdap sispa new pesan Snem ka Jingwan ka gospel hakani ka rilom kasi jantia ka balapalong ha ka balang nong Saulia lasdang nadu ka khat pratrek mentau nai weng. Hakasing babot kata khat khandai trek la plero yu mod dor jong kupa ki daktho kasi u Thomas Jones. But yu new mod la ple da way ni ki pastor na ka Presbyterian Church of Wales u Hewell Edwards but la polite ro ya ka thop sa kamau jong kani ka Jingrakhe the moderator ka Presbyterian Church of India u Reverend Lal Huang Liana. Hakasing ka bakhaddo jong kani ka Jingrakhe kata nen kasngi ublai ka arpotrek unai weng. Parat lak kiriu ngai Kristan na kaleng karilum kasi jantia bat kumjo na kiwede ki jila kilawan poi sya ka jingseng ha ka por mustap mar kano phais ngi man snap ya ka khubor jong ublai kiriu ngai ki balawan jing ni jingseng hnen kasngi bon na ki bawan na kisnang ba jingai kom na ribhoi na rilum jantia south but west castles bon ki balami na layeng na du ka por khat arbaje shiteng snya jong kasngi sa jan wala bon ki balami dang kloi henre ka jing thang kali kala jorba ha ka ni kasngi na mar ki kali kisdang ban sa kon na du jingke mok doktor ter lai reng o shadu sora na mar ka jing sha ki kali na sora banwan kieu sha kanong ba shilo haba pa sha ka jing seng ga ba ha ka por shi post teng stem unong kran ubala pen bet kerpang udai Reverend Dr. Watson James na ka Presbyterian Church of Wales ubala yithu halor ka jinglong jingman jong ka balang Presbyterian Hari Wales menta da ka baong ba kani ka balang Hari Wales menta ka tolat bar ka swai pat kat nang mi kisngi Henry usngos ngai pat banyu i bahari lom khasi bat jantia ba kirew ngai Kristan kisir ham ban chakri yu Jesus Christ who love the Lord and recognize the marvelous work of grace in their hearts. It's wonderful to celebrate. I've never seen so many people together in one place. I don't think if I put all my congregations together and counted up all the people together, I wouldn't have seen as many people as this today. And it's such a joy. Isn't it funny in the Bible or amazing in the Bible how those people who witnessed the great works of God in the Exodus, they celebrated Passover and they'd gone through the Red Sea, and within a few days they were grumbling and hearts were hardening and they wanted to go back to the past. And we think of Miriam, and she starts dancing, you remember? And within a few weeks
Tanga din kendiat tayo. She is feeling jealous of her brother. Kalau sedang berbisni lo jong para. It's very easy Kalau ka basuk sisya. for past blessings Bah ki jingkar khu jong ka benar. to be a trap Bakin long ka jingriam. for our future. Nagabanta ka laway ka jangi. Haka je sang haka por ship je steng ka no phai sngi pan. Unong kran bakar pang de Reverend Dr. R.R. Conville. Balasat ikikin ten na kitab u Joshua na kalan nong ka ba arpsaw ka ba ong kumni. Mga bat ka yeng jonga ngin syakri yo try. Halor kini ikikin ten u Reverend Dr. R.R. Conville. Ulang ba kani ka de ka ra jong Thomas Jones ringkat ka kurem jong u. Haka por haswa bakin mi na Wales banwan yalap ka ktem Jisu syakani ka rilom kasi jantia. Haka ni ka jinseng la pencet hamru ya ka jinseng de kinong ruai na kikin hon choir. Baper bakan thop ya kisamla jong ka balang sorang kam maupat standing choir jong ka ribhoi sinan ka standing choir sinat mingi bat ka Thomas Jones School Mission. Nang ta na ka balang lathlabo New Nongston ka standing choir ka GP sinat zapngi bat na nong saulia. Na kiriu pa khmat ka jela ki balon poi hakani ka singi ka bakhaddo jong ka Jingrakhe ki kinthop yu menteri rang ba ka jela u Dr. Mukul Sangma nang tau menteri sarkar ba Preston Tensong bat ki wei de ki nong mikman. Lalabi baro pi shakri yaki way pat ki blay jangani ka perthai kamperong Joshua namar manga bat ka ying jonga ila rai lupa bangin shakri ya utrai balok bayi kani ka jingjit ba ka jingrai kadai ma pi wei pai wei ba wan shakani ka jeseng ba pia banai ila ka jingrai ha kani ka janmi pia banai ban shakri yaki belai jong kani ka perthai kibaran ke saudang yangi lani pin shakri yau belai uba shisha ublay ubaim. Kani gadega Batisi TV.